Kinong tre ka GVK MRI 108 kibodan napo kashatri ya kabalatep kum kamigalia MRI Workers Union kum shibanta ban penudlong ya ka jingdawa ka jongki menta ka kanti kila lai pan ka cingkershan nu lampang ka yengdo bar thawai ka jalla ba med ba lingdo bo ulpun kran lam shaka sarkar ha ka bai de ba ka jingdawa ka jongki habai kremat kilap thai khobor ondala deb bani kundu yu ba med ba uba Joseph Pongrop uba de public secretary jongkani ka kadhun ulai thu ba nakaliang jong ba med ba ulakular hakmat jongki bo unsapani kran yakani ba ka sarkar Kendo buat i speaker mentan te nakaliang jong i ngina apa sengu himo ya kata ka kita ki problem sengi ba borok skat tanah duk ki arja kat pra ter haduk mentah kani ke jeng ki kala long pasau sin teng na apa sengu i sibun ki hi kumno ba ka sarkar ka dan kam ban simti ya kani ka makti bat kumno ba ka sarkar ka dan kam ban perkhat ba ha ba dei bat kani ka abai dei bat kani ka kam te nakaliang jong i sengu bi kum ta hi ong ba ngam dan ha ka sarkar kamut ba kum u speaker kum speaker tai ong ba ka bang ala ban le ka jong ta in persang hi ban le ya kata side by side di ong